Nak result trong ke election MDC syaki atli ki Autonomous District Council ki badan haga jala Meghalaya kata Hakasi Hills pat Jainti Hills balapan mana haka arpusau tarik rempang araja arpusan Hynñiew ngut nagi basya jet ki deki Longkmie kata sau ngut syaki KHADC bat lai ngut sya JHADC. Ki Longkmie ki basya jet ban mi khmat sya KHADC ki kentop ar ngut na ka Voice of the People Party kata ka kong ai bandap len F lingdo na meliam bat ka kong deiti majau na malki lajum khra. Nang ta arngot ki badai jongka National People's Party kata ka Congress Mary Kharpuri na nongsken ka badang beteng menjob kum ke MDC hakasien ka basau nadu usnam arajar khandai bat ka kong rona khemdaj na nongpo ka bala job hakasien ka baar kum ke MDC kata ka bening kong house nam arajar khat sau haswa bukan sya ram house nam arajar khat khandai bat banwan phai biang menta ka kenti ka kong ai bandap len kala job na meliam constituency da ka bayok khor hadu khat nyo hajar sau spa san puai vote bat tam da khat wei hajar ars pa arpusan vote yau kertong bawan baar katau ba Afghanistan khat ko ngor ke NPP ka kong deiti ka job na malki lai umkhra constituency da ka bayok khor sau hajar khandai spa an rupuai vote da ka batam praspa khat khandai vote yau kertong ke Congress uba Manuel Badwar ka Congress Mary Kharpuri kala yok ban khor khat ar hajar sau spa arpun riu vote da ka batam lai hajar lai spa khat lai vote yau kertong bawan baar kata uba man bhalang thaba ka VPP kat ba ka kong rona khemdaj kala yok khor khat wei hajar lai spa riu vote batam da lai hajar riu spa sau pusau vote yau ba balajit rani ka UDP. Kat bagi Longkmie ki basya jet ban mi khmat sa JHADC ki kentop arngot ki Longkmie na ka VPP kata ka kong layawan lam jinghun khnriam na min so nong jingi bat ka kong Davy Paya tongper na narpo lem ka kong Violet Lingdo ka bay khun kum ka kurtong khlamseng bat ka ba job arsien kum ka MDC kata hakasien ka baning kong house nam arajar khat sau haswa bukan sya ram house nam arajar khat khandai bat ban wan pat ban job yang bentau snam na rembai cleariat constituency. Ka kong layawan lam jinghun kala yok khor henriu hajar Hynñiew spa henru pesan vote bat tam da shi hajar praspa sau pesan vote yo ba Richard Singh Lingdok jong ka Congress kat ba ka kong Davy Payapat kala yok khor sau hajar khat sau vote bat tam da Hynñiew spa khat Hynñiew vote yo ba Grimlang dekhar jong ka Congress. Nang ta ka kong Violet Lingdok pat kala yok ban khor san hajar san spa san puar vote bat penliam yo ba Finliness bare ka UDP da shi hajar praspa lai pusan vote. Kumban syukdo panaki ars pa Hynñiew puar ngot ki kertong ki bay aireng haka election MDC syakini ki artli ki Autonomous District Council kablapan long men haka ar puwai trik rempang arja arpusan ki don barok khat khandai ngot ki kertong Longkmie kata khat ar ngot ki bay khun na ki constituency ki bahab KHADC bat Hynñiew ngot pat ki bay khun na ki constituency ki bahab JHADC. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya